India Mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kiladan kumba arphongut tam ki khna jong school sarkar ha chahapara ka Bihar ki blabam ya ka jasni ke badan kenyang besha ka belayap ha kesni palang yakni ke bam jasni la pinpoi da kawai ke seng bhalang Azad Chandra Shekhar middle school ke badan hajang ka katling sun jong kanong ba chapra ha kesni balang kane kawai ke khna kenthe ke belalap ya ka nyang besha ka belayap na ka pliang jongka hablasam ya ka jasni Haswa jongka kiladan hapedeng kumba arpau hadu arpusan ngut ai kiwe ki khna kibla dab bam ya kene kaja u principal jongka skulu Anil Kumar ula pintip marmar shu civil surgeon pat kathana jongka nongba kekin hun ki doctor na Sadar hospital kilalet marmar shakane ka school ban examine ya ka kwat ka khya jong ki khna rit ki doctor ki ba examine ki khna rit kim shimlala dak bandan bi hakamet jongki ki shudan ki jingberiya ki khmat malu mala hadin bala dab bam yakni ke jingbam lashim nong muna da food safety officer ban phapet benya